Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Day hukum ganigas ni kata arpu kendai Snem mensyua. Baka Sarkar Meghalaya kala penbenaban itu no ya ka temri Bhoi kum ke distrik ke Bapura. Haka sautarik ubnai Jingïoh kat kendai spa kendai puar kenang baki pajba kindub yo apdiang ya ki babun ki jing mentoy lakalong na ka Sarkar jilla lani na ka Sarkar pedeng. Haka di ka distrik ke badan hado sanspa hanru puwai tili ki shnong. Ka Sarkar jilla kala penkapat salai tili ki community and rural development block but kawai ka administrative unit hapathar khma but kat kum ka khana samari jong Snem 8,000 khatway ka jingdon jong ki nongshong shnong hapo ka Bhoi district kalong arlak sanpupra hajar praspa sao pongon hauniu Snem 8,000 arpuway wat laki pajba jong ka them Bhoi kimshim layo lat satya ban rakhe yakani ka sngi ka ba Kyrpang nakadaw ka jingwan linshop jong ka khlam jingpang COVID-19 hagani ka jilla Meghalaya Henry naka liang jong unong ay buit barang ba do jong ka Sarkar jilla u Dr. Didi Lapang u bala long teng u menteri rang ba barim badru kum u MLA u bala mi khman labun bun Snem na nongpo constituency u lapha ya u kurwo ay Khublei Kyrpang shabaro ki nong shong shnong jong ka them Bhoi bat kum ju ru ya ki nong mi khman pajba ki ba kenthom ya ki MLA bat yi ki MDC ki ba menta Kam tam ru yaki nong trei jong ka tanat ka kot ka khia ki bala trei shitom met labat sngi ban sumari ki nong pang da ka balen ladi ban yakhun thma persha yaka khlam jingpang COVID-19 ka balawan linshop hagani ka jilla hagani ka sen ka baar Parlog Bhoi Bhoi district session pat kayo kalat ban sngoken sngu yo blay ban kenmau ya ke Jingïoh joka ya ke distrik Bapura nadu ka Snem nadu ka sngi South Region khat knai spa khnai puar but hadu menta kane ka distrik jongi ladon arf kunai Snem ha ke Jingïoh lanti wa arf kunai Snem jonka don ke jing roy but kadiang but kamon but baro ki jing development ke lon ke don hangne but ke long ke jing kerhu ya ke nong shong shnong hangne but kumjoro ya ka lawe yung khul samla jongi lamba ka Jingïoh jongi ya ka naga district kamtam haba ka Sarkar ka itu ya ka naga district Bhoi kum aspirational district but dagabayo ya ka naga aspirational district yo chibunru ki development ki scheme jonga central government namar ki wan bat ki ay Kyrpang ya ki Jingïoh bat ki ne baro la penlong ya district Bhoi bukan ya chaprang bahkan kieu hagidong baro kawai ngala jusem ke trailang ha ke Jingïoh ke district jong ki MLA jongi baro khamne khanya ki seng ki baki wan khamne khanya ki no ki party baki wan but kine ki MLA ki bamta baki MDC ki trailang kum kawai ka bor ka met ka ban yele ya ki jing snu go don idon hang ki MLA kum MBCM babi George Lengdo Jason Maulong MLA bersotun ngior ki MDC Charles Marngar Victor Rani, Balajir Rani, Big Harbuki, Berkong Magdalene Maulong. Lengba ka jing trailang jong kine, kane ka district kalakeu, bahabat kamtam ka jing trailang jing trai sitom jing ka pau, haba kane ka khlam kawan berpenjot jagi jingem ki jong ibrio hakane ka jilla ka jongi, haka district jongi badakari bar kawai, kine ki MLA bad MDC, ki longkom kawai ka kanhon minilexma. But kaya ke jing kanuksa ka babha bagal slet je ki baro bani long lang ka way so ba ka jing trelang jo kine kalapun paro ya ga jing yatli ha ki jing benreu ki badang sodong jonge ngai ngu e yo blay ba ngelio ki nong elam jongi ba IT met bensem kumuchim star jongi konrat ke sangma baru deputy chim star jongi preston tonsong ki wis kemle MDC but ki officer baro ki volunteer ki jongi ki nurse ki doctor but ki way ki trai ka borba bade ki jing trai borba jonki
bangla ban yo ya kana ga dur kumne bukalong apdeng jong ke jing ima ke jing sharkai bui shepting bagi bod ke mensim bukaror kla lej no bat ke hajar ke brew ke don ke jing pang hospital agi neru nyangu yo blay ba ri penem yakido bat ni don ka jing kit khia ka bajur ban duai nam ta ke mensim kla lej no bat kumjo ru ban duai ye khun swet kirangli yo wan ke jingja na ke jiwan yo khlam isau ba ke jing ja yongi ke ne ka jing trei sitom nam ta ke ne khlam lawan pensuki ya ke jing roi yo district nrai isau ba ke ne ka nang ya saprang namar ka de ka khlam kal nang hiar nyayu ya ke nong duai ke bedwai bedwa de khmat ke jong blai ba do bel sa skor ke ba nge sem ba da ke jing trei ke jongi dai tanga dong ka dong riboy ke district riboy nrai ha ke jilla ke jongi hameglea ha ka dong jongi ke dong mingi jongi kumju ru ha kari jongi barok away ka nang ya jing pen pau ka bor ke jong blai bangala ban le ke lamba ke jing duai ke jongi ngai sem ni kermen ba ka riboy jongi ke nang ya chaprang da ke ke da ko bor se ka bor ba kumju ru ka jalla jongi kanang ya ke jing ko jing khia jing dap ding biang bat kam tam ha ke jing tribe pray to bleu dong lem bat kan dong ke jongi ke snong ke jongi ke ri ke jongi bat ke pertehi barok Khublei shibon ubleu ulong lam bat ni